Pai ba nang sesnong de kesnong law kla maulong kila pen iya kan mesim ke jinya terang bukan slur. Haba kla pla im ya koi ka khana skol ka bahap akawa. Makan ni khana ka keteng ka wadi lang maulong bakala ha ka keteng ka wa akapor bakadang man skul. Kebenengkong idaban aingu ya ublay bakum kedor basnang lau kha molong ha kijingjia ka prajia minin kesengi ha ka bang yo skubor ba iwi kena skul ilhap ha kani katwei hangne ling ba kani gelinti jam ka ban kam satai siliang de nimla klem da sungu ya ublay bala pelaj ya ini kena ibarit bat kumju ya kijing sungu na kam tangi nong snong ki bala kloy banerap lem ini kena ha bedai bat kani kijingjia ben lai na kijing saw te kum gedor bar senong ibu kaji kerpat hak kibor sarkar kibari pek kamtam nakaliang jong mele lembat kiwei pat ki department ba kin so bah ban ai ji rap kam kloy ngi bat penio ya kajing kieng bat kam leng ba nakani kawa nabar kibabun kinong yai nanti ki yai nakani kawa kamtam kinong song sunong jugi hang ne ki yai nang ne satai na bata kamrep kamriang juki bat kamtam ki kidon kina school ki ban ti thain sejrong kum lagi ker mau sentio ki baju jam nang ne bat ni kwa kum kasnong lau kla molong hi berwei ba kan jingjia kanom jia shu nang nei sakmat kum bolong kisnam ki bal adep ila wat bun kilat klenti ban penio i gede jingking nrei baro ki bang le persang kilong tang ki jingdu jingkermen nrei ikin mau por jo badang eskesun wei na ki MLA jong mau tang konstitusi bala leit no ila penio i kular ngi ba in penio e gidi jingking nrei lingba ka jinglek no su isteng por ani ki jingklat no su isteng por ngidu no ya gadi galat banio ya gadi jingking banyai lingba nang ne satai siliang je kumta kani kalong ka jingkerpat na kaliang ka jong senong saki bor ki badai khmi je ban penio knang ya gadi jingrap na ka menta ban penio jingking nang ne satai knang ba ka e basneo kanom jia shua banginio ya ka jingking